Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number Kham menshua ngila penmi ya ka khubor halor kani kaju hanrai ngah ban wengno kham hadien namar ba ka don ka jing bakla na kaliang ka sorkar kala pha ka jing penbet kham hadien ba ka por ka de ban pelong ya ka mokdrel kam de ha ka pon riu bje hanrai ka de ha ka por hanriu siteng hadu hanriu laipu ar minute kumban chupan kan mau biang sa sisien ba katanan Meghalaya Civil Defense kala pentep sikipaj ba bahak por ba pelong ya ka mokdrel Marsin yo sngo ya ka Siren ka papa bad Marsin leplaj ki dei ban Shongkhop ha Ïing bad kim dei ban mi Shabar kat kum ka por balabu Kila ban mi Shabar ondala me biang kalaj bad kani kalong khanang ban ommi kanu ka jingja basusi hakapor peleblaj lapatha yeki nongshong sunong boro bag kidei ban pelep yeki inverter jongki na benta arminet ban pentikna ba hakani ka arminet kadei be bandum teliu hanrei la pentep ba kani ka jingpen na kanom kata asatya yeki kali ki bayat hasurok bad kila ban yat kumba julong man kasingi